Kumshi benta ban rakhi ya usnem Jubilee 8,000 arpusan ka Seng Rangbah Pyndengumiong Subdistrict St. Thomas Parish Mairang kala penlong ya kalumpung Iathir Iatai Halor Hukum haka khat santarik jeliu 8,000 arpusan ha St. Thomas Higher Secondary School podium haka ba langut kilingdo so belai kila syong haka rensan Iatai panel discussion bat kita kilong Reverend Padar Venki Friday Kars Imyong, Reverend Padar Henry Manar, but Reverend Father Devasia Vashayil. Lasdang yakani kasngi de kamas bakhut hakabau Reverend Padar Henry Manar ulalong unong lam khmat yakariti le NIAM jong Eucharist bakhut hakaba ula kran sngot nat bha halor kasngi kraw jong Trinity bakhut. Ula banjur bagi pai runget kidan kam ban im yakajing maya jong Trinity bakhut kam tam ban ya it ban yatli. Hakapor no osngi ki pai runget jong Subdistrict Pyndengumiong kilawan ban yashim bantashirhem hakalumpung Iathir Halor kishipau hukum. Baro langut kilingdo kilasdang deki kentien lamprang kebasan minit bat hadirin kata ki pai runget nong yashim banta kila mi shakmat ban Iathir lengba kijing ai jing mut bat kijing kli ya ki panelist. Kalong shisha kijing Iathir kabate yaki balawan ban shim banta. Kala long ruka program kaba compare hapo ka parish. Kala kersiu thia iki babun ban tip bat sngotu shai iki shipau hukum. Nakadaw jaga jing lingkot jang kapor shem lala ban pendap ban Iathir Iatai ya baro ki shipau hukum. Kumta ka Seng Rangbah kadang terang ban pendap saya ki santli ki bam shem lala ban pendap hakate kasngi. Lapan wai no ya ka program da ka jing duai ba jing kerku.